Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization Sengkimi mentakasi kalapan khasa ka Wekeshnat Rekam ha Southwest Khasi Hills ka balatip kum ka hitu maurang lam zone hapo ka jinyalam u General Secretary Sengkimi uba Wanbun Endkar ringkat bat u Legal Secretary u Shania S Nongrum bat u Political Secretary u Gary Marboa hakani ka jingpin scam la yo e ka jingkren snang ni illegal secretary balapan scam ki nongkit kam bat ki dekhot da u General Secretary ki nongkit kam jong ka maurang lang zone ki longkom ni President Vietnam nong siet Secretary u Johnny Lingdo Organizing Secretary Aining Star nong siet Publicity Shempanglin case emle Education Secretary Pinchngan case emle lapun kut ka kerwo na Publicity Secretary ka West China Hills usam la yumiki pasa Samla ramba jong kathai Southwest kamtam ye kinika ki nongkit kam lagi convener jong kanika zone ima inventory bala keren barim bala keren chwa jonga ikong kitui samla ramba ibalan chu ai jingle wai mentang ki ramba na posisi ki bawan rekat batnga hakani khlimat na sloban ai kublai pi wei ya kejing pelai por kejong pi bangga mentah dari program paka kerpang mentah kesini
te swab min pois ke benta ban mai phang lani ban pen snow ya knorim kaseng kayeng nga ukhat gaweri pi barok ki samlarang ba ban pin yeng ban scam chuang in ya phi kinong kit kam kit khot jong kan ka zone ka ban ta ni ka jaka ti hadin nang tang sa ay ka jingkren mai phang ha ka jingre ba kinong rim ba ka seng hito jongi kayeng nado ba la seng ni ka hado mentang ne te ka ba di barok ka ki samlar ba mungkin ya sambah ban ye la ka benta jongi UA PUA ha ka por te ni kong e shop ye poi sa ka phang ha ban yo ban mai phang khen dia kan sai ha ba dei ba kum lo ban long ki dong lam vì kinh doanh máy phăng cái tiền cái khu cái đó của cái công nông sản nghiêm lại thêm được bên bao và cái chiếc xuống ngủ bơi trai cái ra belum nông vụ nông thảo cho mình về đơn ringkat và cái hito hi nó đủ là xem belum sudah syurga harus yang merasa kuai tak hadu minta jom sedang merasa apply bidang kerja tak asnam harjingnya ada tiga jongi lengba jong chairman Ibu Presiden hajuk jong ka West Khasil District pada hajuk kupor kum in charge jong ki lightly ki district ki badan haka rilum khasi jongi sagedi ki than West Khasil District bat kerbang ro khamtam yau Presiden jong ka South West Khasil District ubla kikya ban pelung pelang na ka benta jong pi ki samla besirham ki bani kit ya ba lam ya ki jikit nak minta kita jong ka cai penrio pat ke bekat do nak benda jong ki para ki jongi ki laiwan lam nadu na CEC bekerbang kalong na benda jong general secretary jong ke hito na central body ba Gary belum political secretary jong ke central body pat kerbang ro wat ye ki samla ki mana lilum jaja ki blak wa dek ye ke benda rengkat lam mangi ban pensit pensingai ban pan senar lam bi ki para ki beran hak ne ke jaga kebekat du bat belum bam kam kat pam situ belum nak benta jung ba emerthong ibede menteri ex menteri ma menteri berim jong ketika senang mau orang lang ni te khantam bat kebekat du khat wai ma ai khule kalong nak benta jong ki rang samla jong kenika senang kenika zone hang ne kenika area di barok koi keba pila pelai por kenang kita kaba pilai up nadu ispo beji kajin up kamlong ka bakai kepada kita kita kade kaba ngamla klem dai kumlei ya kapor bokor dor ka jokai ya kaba pilala pelak por kenang ya kaban penlong ya kade sini hak niyo ya kaban penskam yipi kum kita popura jom kajai benriu hak alien jom ka itu boleh kan orang alien kamut ba ki babun teli ki lama ki baher ko kaduriau ki ini am ya ki lama ki badan kuai pilih ki badan kaduriau ki bichat hakiba lek tong do kha ne man lek ya lenti na gowe jaka su ke jaka kata kadang om ba ka hito ka de li hapo chong ka briu nyam tra ka banket isibon ki jingpha na kata ka tong ka thai bat kum juro ki banket ro ban pendu pendam di kijing sniu ki badan hapo jong ka bri ujong unyam tra ujong ni hawan sa ka hitong ngatharai kamde de kijing penbor jong 4 trebor ande kijing penbor jong 40 ngangek scam hero bade nama ka man balai lu ke jopi bat ka mensim sharham ke jopi pi kwa bani don benta banket di kijing bengimat po kari ke jongi leo se don apeng jopi bacak penbor ndan to kuble si hajar mo ya kamen sim ko bisir ham jompi bar kamen sim ko bakalo ik jompi ya kaban don bentalan mangi ha ka hito hi